ki jong Petrus na ka lenong ka saw na ka khot ka khat ar ter ka puli mene da ka shakri jong prai ha ka jing puli na ting jong blai ka ba pun kan ma yani kumno Petrus ya wer ya ki prabangai ha ki sni ki ba menshwa ba kumjo ka ai men sim ni ha ki sni ki ba menta ka ba ngi mat kum ki por ki ba ki ba shitom shisha hadu kata kata bat ka benda pedeng jong ki jing pusan ki ma ko ban bu ha ki sni ki ba menta ka dei ubangai bat ki jing tenju ubangai bat ki jing tenju bari ka ni ngala seng nong rem lani ngala pensyong nong rem ka ha ka ni ka jing thok jong Petrus ka ba wong kum ni ko het ba e to wat sno pula pi ka ta ki jing tenju ba me ding ka ba pi ka ba ja ya ka ban tenju e pi kum ba da ja ka ba khla pi hane kat kum ba pi yo benta lem na kita ki jing shashi dom Kristo kemen no ba ha ka jing pa ka buram ju piru pin yo kemen da ka jing kemen ba khra la da la kren ben ye pi na ka benta na mar ka keteng Kris suk ma pi na ba mun sim jong ka buram ba jong bleng yai shong a pi hapang jong pi hapang jong ki shisha la kren ben yo henry hapang jong pi la pendon buram yo ka khat ka buat cha ka khat yo ong ni na ba kata ka ya ka la ja ya ka ban sedang ka jing bishar ha ka yeng jong bleng la ka sedang ning kong hangi ka e ka long ka kut jong kita ka bam ko ngo ya ka gospel tel la da ka ba e on pnem yo ba hang ta bam ru bleng ba pop pun pa namar kita te kita kita syashitom kada kum ka manu blay token IT no yala ka mensim ha ka bayele ba ha haunong thau ba yene kani ka de ka khubo na ting jong blay na ka jong pi baro ki badan ha ka de ka por gumta ki ba shakriyo blay ha ka de ka shakri ka jong ileng ba kani ka online worship ba kunju kita ki ba shash ko ting jong blay la se ki ban pay ka ba shash ko leng ba ka YouTube channel is kam blay ku khu pi on iPod pi ba pinala shu ban san kamtam hakum kini ki jinge ka bangi ma hakum kini ki si ki ba menta upo ba don ban kentu yang ha pi wong ba kita ki jing ja kita ki jing kendo jong sini ke bamata kimpat long iru yang mani nujor bat kata ke burom ke bakra ke bau jisu uns ai ha berpi baru Petrus bat kedu shu ya ke banget ha kula jisu wong to wat slow pala ba kita ki jinge kiwan wat slow pala ba kita ki jing tenjo ba meding kiwan ong ku kiwan khlak ha ke jim ke jong pi hene wong tu tep ba bala bila yo benta ha ke ne ke jing jenjar ha ke ne ke jing tenjo ha ke ne ke jinge jong ke jingem pi la yo benta lem bat Kris Jisu hak jingem ke jongi ke bamang la kasni nia persang kat bala belai ne ke jinge nia persang belai ne ke jing jenja nia persang belai ne ke jing shitom nia persang belai ne ke babon ke ba pembuat ne ke jim ke jingi kum kita ke bre dan hene slap thai henry kwap nong ni pi hang ni ke pon ta baro ke bangai bat ke babot ya Jisu baru kita ngai bat kita buat ya Jisu kenya kendo ya ke jing tenjo kenya kendo ya ke jing kenya kendo ya ke jing kren ben kenya kendo ya ke jing sharp pen shitom ken ma ya kita ke jing e ke bahar kom ha ke jing ke jongki nomor ka bago ke kren shai bangi long kita ke bala kerku shai ke jong blay larang ila yo betalem ya ke jing he baru henry kabang aku ban play jimut kedai kita ke jing tenjo ke meding hai ke jingem jong ke bangai ke jing tenjo ke meding ke hawan hai ke jing jong ke bangai kini kila banjala se kila belong hai ke yeng ke sem ke jong pi kila banjala se hai ke jakatrei ke jong pi kila banjala se hai ke imlang salang ba pidon kila banjala se for college kila banjala se school ba pi pule kila banjala se hai ke lek kawan jong ke jim ke jong pi ba ke dau tumrai balai ni kendo ye kini ke jinge leni ke jing tenjo jong ke jim ke dau tumrai ke ba khamare ke bo Jisu wong ke namar kim shim la itho ye ba kim shim la itho yo Jisu Kris ke dau ke namar kim itho yo Jisu wong da ke itho la ke itho ye ba kin jin da itho ye pi hanai namar kim shim itho yo Jisu kile penchitom yo Jisu kile penyap yo Jisu kren shai wong phiru penyap ya ke jo ke lenti kedau tunai balai begini ke jinge kiwan balai begini ke jing tenjo ke ba meding jong ke jim kiwan ha ke jim ke jongi kadai mar babon ke breu ke mithu ya Jisu Kris ke jing tenjo ke ba meding ke la kren do Petrus ang ne ka thau ya ke jing sha chitom ke jing sha leben ke jing sha kren ben ke jing sha nyo ben ke jing sha kentai ha ke imlang salang ha yeng asem ha ke ba ke ba thai ha ke jim ke malagasni ha ke jaga trai dan buon ngai kendo yo we rang ba jong ka balang jong Kris wang ki ba buon ha ka office ke be trai lang bat u ki kim ja smot nat be trai lang bat u kada long mar ba u trai hok ya ka kam ke de ben trai nang ta ngai kendo so we sam larang ba
hak balang jong Chris biang badan hak wake office sarkar berboleh tray sekenik office sarkar udah ubam ju thak ubam ju syukur sisen ban draw badu udah win pengki accountant bara boleh ban thok ban bit biang ya kapisa ketingka ban sam situ ki betray hak jaga ki repair haba ula pay ki register ki dan ki pep tray ki dan ki one tray siteng ki dan ki one tray ba haba wat ya ketulak berkhot kim sultanat ya kada ulang nomor bau new yang hak jinsha nomor kata larapi yang badu Jesus Christ yang hak jinsha jong Jesus yang nak benda ke keteng jong Jesus pensha iben pensha kentai pensha keren ben bon ki sama ki badan ki college ki ba shisha ki sama ki ba shisha ki badan ki college ki jong ki yang nam jong Jesus Christ ki sha kentai na hak ki pro kyong ule Kristen ba ule kitniam ba ule riuniam ba kata ke ni sha keren ben hendak kini tempat day kita kijing syakran bang, lain kijing tenjuk kita meding kita keren do Petrus sambil kijing tenjuk kita meding kita keren do Petrus kedai kijing syak tom kita Kristen kita nak benda bagi Allah ya Jesus Christ, nak benda bagi syakri ya Jesus Christ, nak benda bagi penon brom ya Jesus Christ, kita syaklah bang, kita syak kentai kita syakran bang, nak benda ke keteng jom Jesus Christ, perabangnya. Bagi para kita ki jongan hang ni kapol kita pek yang bagi kita shot score dekat tin ki jong play kita play jimut syang dekat tin ki jong play nak kuat pun wan bat nga syang dekat tin ki jong play Petrus wang ni lebih pai kan nong ka meningkong khot benyo Petrus pun syai wang ni Petrus pek ya gini ki jing syak siton ki jing syak na ben jong ki bangai ha gini ki si pada person yem ya gini ki jing syak na ben jong ki bangai pun su yem ya gini ki jing syak pun sitom jong ki bangai kum ka ksiar ka bala perang lain ka sakria ka ksiar ka bala sain hapo jong geding ka ksiar ka bala perang ha geding lain ka ksiar ka bala sain hapo jong geding kenan belela sainnya ka ksiar belela perangnya ka ksiar ha geding ka daw tung ra hadin mangla yit ban pek balai kinong Egypt ha ka por ki menswa kita sain kita perang ha ya ka ksiar ka daw long namar ban yo ban penkuy ban yo ya ka jinglong ka ban nela jong ka ksiar ta daw saong ka ksiar ka ban nela ban yo ya ka jinglong ka kuy ban penkuy ya ka ban yo ya ka jinglong ka ban nela la sain la ni la perang ya ka ksiar hapo jong geding Petrus utho ya ki bangai ha ka po jong jing sha shitom ka bajur ba ka jing sha leben kajing syak iben kamtam hagi jing senshan jogi himarum ki prabangai hagi tu kisni ki bemenswan kila syak iben hadu kata-kata ni kimau naru ka spas nem ki ban riu pau ter hadin jong kajing senshan jogi himarum la pensitom ki Kristen nanta padela la nyoben ki Kristen bala keno bagi Kristen ki ka daw jong ki bajak basni hapa Roman Empire ni haka himarum la keno lo ki Kristen naru ki tu ki spas nem ki bemenswan but last dan yang kecil kecil banyak di Kristen, nado kita di pola, tapi pai syaka ketin kita play, usul Stephen wasyak belum temau, nak benda ketin kita Jesus Christ, mengasaman siswa jadi kita benda sedih, Petrus utho, yang ini kita perbangi perjima, yang kecilnya kum kah kini kita pola kita but utho ban ajing dengan yaki, utho ban ajing kermen yaki, yang ini kita ngek, kita mat cibun kecilnya. Kita mak cibun kita syak sitam nam tak keteng kita Christ Jesus Petrus utho syaki ban ajing kermen hakum kini kipor nanta ban pinkin maru yaki kawai bakta kalong bau blay udang sensyar hadu minta menne blay udang sensyar hadu minta menne but baru kita ngai how Christ Jesus like a jing jar like a jing sitam like ta ki so memeding like ta ki jing tenjo ki memeding di wan haki jim kemau kini kawai blay udang sensyar but udang tekna kamu udang batmu yang bor ha blend kendau bang kiai baru kebaca kinom ja claim ka jing ibet bagi jing syak jong blay bikin jah ni sabte nam ta syo bangi pai jong tin jong blay ha bangi puli ya tin jong blay ngila banyu i ha ne ka lenong ka bangi puli mene ha ka shiri jong Petrus ke bo Petrus wong yi ki bangi kolong ba ha preng jong ka jing syak sitom ha preng jong ki jing den jo ka ba meding wong kan mau ki ni south li ki bikin don makin mau ki dai ban kan mau ha ka jing jong ki ka bening kong kolong ba Hapring kijing syashtam ki bangai kim day ban slow pala. Tadi kot ke bakat arwang. Tu wat slow pala pi ya kijing tenjo ki memeding. Kidan shibun kijing tenjo bagi bangai ki mat bagi hapan mat lu hagi sini ki ban sawan. Kau ki bangai hapan shim ya kan ni kum kata ka kamu ksiar ni kada ulang nomor bau jisu wong. Balai ni hapan syak ki kijing tenjo nomor bau jisu ulah daman syak shitam suanya lagi. Jisu la syak shwa nak kata jonga ba jompi arti muti kelenong balai ka bakar ka tin ki jong blay kong baro ki be imru blay kin shaleben
kisah amen. Nak kata keteng jong Yesus pilong ke basok ong Petrus. Lalu kisah yang jing sitom nak kata jong Yesus kalong ke basok. Long ke jing sok ya pilong Petrus. Kat kum ke history ke ya tu kong ni. Kesenran ke jong Yesus kila syak pencitom bat penyap dak rukom ke isu ke shisha. Petrus la syak sanar pna da kompong ke history ke tu ya kata. Jacob uyap dak wailam bala penyap yu dak wailam. Stephen la syak belintama. Philip la sempat la set bendi bala sanar pna ya Philip. Thomas bangitep wain prengki apostol jongka ni ri India wanra ya ka kubo jongka jinglim shari India. Apostol Thomas la sum ya usum hakapor kat bodang ya Christ Yesu lalu bikin mau yang kau ke history lene kau ke jingi tu kau ya tu dah ke jingi tu kana bag badai ke basishan badai kani kalau bau Graham Stein wain apa yang nang yalap yang ke jong play ulah wan lagi pang sengi saya kani ke ri India ulah syak penyam nak hangte apa orisa nak dah ke keteng jong Christ Yesu maur kat bagi kun ke juga dan apa ke gypsy kat bagi dang let menyalap yang ke jong play apa ke jaga belum hanam pendong pada bon pai ban miet ke lalap miet ulah ban sak na ban ya tiak na apa ke gypsy henai ha ka por bagi ya tiak miet kan bagi ya tiak nengai kita ke king ater kita ke runar ke lawan bagi la ai da ding la thang na petrol pada ding ya ke gypsy ke jong Graham Stein bat kini shikpa bal pa bala ke jong ki kon shikpa shikon kile ya hapo jong kata ke gypsy ke jong ki Kristen ki ma chibun ke jing syak shitom hausnam araja khatnyo ki prabange hapo Iraq ki ong pensange ya ki ISIS penim ya ki Kristen stop the ISIS save Christian pensange no ya ISIS ai ki Kristen makinim ha ke jumso nang jauh Islam arajar san hadu arja khatsan nadu Islam arja san hadu arja khatsan lomba kumba kendai lak ki Kristen ki syak penchitom ha ke jingwat jingtip Nenta pada lomba kumba manlau snem kumba kendai po hajar naki Kristen ki syak pencistom ki syak leben keleng saudong jong perthai kumba kendai po hajar manlau snem ki Kristen ki bangai yang Yesus ki syak pencistom manlau snem kat bang orang play jemut yang ada keting jong blai ban peson ya ka akin mau yo Yesus om kum ni ngai gini keting jong Yesus ki kintin na Yesus ki ai men sim yang bala ngi dem kam ban ya ki jinge ki chitom ha ki jingem nang ha ban ya kum ni ki jing syak pen chitom ma ki ni Yesus om kum ni Yesus om ha ka perthai pen ma ya ki jing din jar ha ka perthai pen ma ya ki jing din jar henre to long slur Yesus la job na ya ka perthai long slur Yesus la job na ya ka perthai para bangai ngin ha ban ma ki jing din jar la ka long bangim pan ma tentang sama ha ka lawe ke ban sawan henre ki ma ki ni long slur namar bau Yesus la job na ya ki jing jar ki jing tenju jong ki jingem ki depan pen perang ya ki jinge ka jong apa ka jong pi ka ba ko Petrus wong kemen hapning ki jing syak shitom kam dei ka besok pan suong kemen hapning ki jing jar be hapning ki jinge be perkap ki ni perang nge hapning jong ki jing syak la ben ka jing Kristen kumnola ban kemen ting ting ka perkat ka dei ka sya ban kemen ha ka po jong ki jing jar su perkat ni le de mentah hapning jong ka ni ka pandemic ka bangi ni don la se ban kemen kan ne gijing sitom handa ye bangai ha Yesus ki don kaman kemen wala ngi mat gijing e ko kat no no le kemen prabu ngi apreng ni ke pandemic nomor ba blay udang sengshar hadu mentam ne kadau bu Petrus wong le kemen kade nomor ba ngi man ka pol wong sha sitom ngi yo bentale man Yesus ngi ap kemen ye gijing wan arsin gijing penem gidong Yesus Christ baru Petrus wong sho umen sim ba ko ju shong ha bi ba bi sha sitom kedua nak bahas sah punya kata bahasa kau ke bawang kau yang nak ting jong blay la pendan brom yang Yesus haba mangan pi ni syak sitom kau ke bangai kata gede jim kau yang kam kemen apa yang jong syak sitom para bangai kanu kijinge kiwan kanu kijing sitom ya ban ma kemau ke ni long ke kemen how Christ Yesus nama ke jingwan asing jong try kelahajan ban ai ke jing kemen ke bom cukup chu ya ke jim ke jong apa ke jong pi kepentak ke balai kalau ong Petrus ni kalau what slow let run haba pi mat ya ke jing tenju jong ke meding ke jim ke jong pi Petrus ada len laising ya Yesus lari ban slow let run man yang yalah Petrus ulang mi pat na ke jim ke jim ke batamai ban long saki jong Yesus ha ke sni pentecost ha ke jing la ke jong ya ke kubur ke beningkong ha ke jing syakri ke jing lupai bak beningkong hadin ke jing mi pat ke jing kino jong Yesus Christ yang ya kata ke sim ke beningkong ke bagi lap ha kata ke sni balong ha ke jing lap ke jong Petrus lai hajan mut ke mensim ke lawan jong Christ Yesus nomor ulai lap
klaim jing small erain ya ke gospel jing pin kanungan na preng jongi ki bom le erain balong ki sakhi jong Jisu kanungan na preng jongpi ki balong ki bom le erain ban sakhi yo Jesus Christ kemau yang ini ke Bible ke Kerenshai ukpa baham neng wong ni Hebrew nam khabai dikhat bakhan riu ukpa baham neng le erain ban khot yangi ki khun ki jong u nangja Hebrew nam khaar khat a u Jisu ulai syak ya ke jing le erain ko jong a ba jong pi namar kata ki banget yang Christ Jisu kim dei ban small erain ra ke syak sitom hari kan kaman kemen namar ba ukpa baham neng u ap yang a berpi kumba syam small erain ban khot yang a berpi ki khun kum ta kudop bi ha ki thap neng ki jing ki jong u kum la ki jong ki khun kumba Jisu ki shalo jong ding pa ban thap rong ban pen le erain no yang di khnang ban lai le erain manga ban pi kum ta ka dei yang a berpi ki banget yang Christ Jisu la da bi syak sitom ban nom small erain tuat small erain namar kata ban syak sitom nam da Christ Jisu ni Petrus wong da bi small erain kin ha ni ka benda ba bi syak sitom bi syak le ben namar ba bi nom penyak brio small erain namar ba bi syak pen sitom namar bi le to small erain namar bi syak pen sitom namar ba bi le kam smil ba small erain namar ba bi lerni bi le lushai ke kam jiwai kata ka ni ka benda ba small erain ke jim Kristan ngimtan benda ha gini ko ki Kristan hari ban syak sitom nam ta Christ Jisu ki bangai ha Christ Jisu kim dei ba small erain ong ka tin bi jong blai ban poi syak bakut ya ka ni ka jing slok ka jongi ha ni ka pol kum ta ka benda ka saw ba Petrus wong shania ha blai ha breng ki jing sitom ha breng ki jing le ben IT la ka jim bi jong pi ha blai wong ba IT la ka jong ka jim bi jong pi ha blai IT ha blai namar ka ba kraw long ka bainong ka jong ha bi jong pi ha blai what's so kendit lari pihak apa yang dising sitom naga benda Jesus Christ. What's no kendet lari pihak le ben yang tajung Christ Jesus. What's no kendet lari don kita percaya ibi nama kita jingit kita bidon hau Christ Jesus. What's no kendet lari pihak syak ino marway way brio apa yang kita jingit lenti kita jompi. What's no kendet lari kita berkat kita don berkat lembat pi kita yang penyalek percaya ibi. What's no kendet lari pihak penyak yang ba kum kini kita por kita sitom kita ngingi ya kita. Satway what's no kendet bagi jiwan kita jong try kalah hajan but what's no kendit bagi jinglong no kalah banja ha kena gulu kepor kebangi ngimpoi berkat